Kani ketika batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balwan rasha pida ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Ka National Health Mission kabalong kasnat rekam jong ka koit kakya ha ka arpsan trek mutobna yayong arhajar arpo. Kalabo ya kathong bansam hadu silak teli ki mas shik Paidbah kum shibanta banyada yaki na ka jing sapriang jong ukhunyang jingpang COVID-19. Yakini ki silak teli ki mas ka National Health Mission kala sam lengba ki Borsan Shah District bat katnat ka koit kakya. Ya ka balas dang bansam ningkong shikishnong ki baha papo ka dorbar jayaw pelun. Kabalong kasenjok jong ki santeli kishnong ki balayok priang Marsi hajar teli ki mas bansam pat shiki Paidbah. Hakani kasngi yakini ki mas la shimti da u General Secretary jong kasenjok ki nosun shashnong kabri unyotra uba RL Bla ringkat ka jingran lang ki khle nong sun shashnong ha ka jelang ka balalong ha ka yung dorbar jong ka jayaw lai dom shilong.